Hagajing persang ke Sarkar India ban penbet jing tengko jing ki nong song snong halor ke jing do boarding electric haka arpo khandai tere ujemmang araja arpusan u Dr. Ricky A.J. Singkon u MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency ula penlong ya ke jing lang perkhat bat ki bor penyat ke Meghalaya Power Distribution Corporation Limited MEPDCL halor ke revamped distribution sector scheme RDSS ha State Convention Center. Habakran sikilat pathai kubor Dr. Ricky A.J. Singkon ulaang bagajing temu kene ke scheme kene ban penpoi boarding electric saborok kinong song snong ki badon hasar nin nong kendong bad yaki weipat ki jing mentoy ki bakajela kala ban yo na kate ke scheme Hagajuk kapor ula kentu pat yaki pat ba bakin long ki bakeluat mensim lada ka MEECL ka don kam ya ke jaka jongki ban bu transformer bad kim dei ru ban thok ya ke jing don kam jongki habakitan boarding ka meeting kebedebat kaneka RDSS ke revamped distribution sector scheme kan ini scheme jongka jongka Sarkar India kaba kajingang not jongka kalong ban pentikna ba baka boarding kan poi shab paro hi nong kendong seman kuwei ka liwien kebebat hakaneka meeting isu ipet kalong kumno ba sukmen ba adu mentahi ke kam ke yai pet hot dan kijin duna hang yang thai tamba suknan ban kumu chairman jong ni committee ban yi ba nakaliang jong ke CCL ki naru CMD bat ki officer bat ibro ki bedon benta ki laile hila ke jong benta ban pentelon ni ke kam hot ke kam kalong ke berang bun ke ba ban pendat tentu iki pat baru namal hakaba penyok ikni ke boarding kai ke bangi don kam ru kalong ba kidon ki jaka kaba shugo ban set up u transformer mau ban bo u transformer kai ke bangi sham kalong ba kidon ki real ki kwa ek compensation namar ba ki ai jaka tenrei ni don kam hi compensation ban yo ma nomor dengan dua no jaka handai ni hapan perkhat ru ada ka bagi yo itu transformer kanong ka jimen toy sibul ya kitu ki snong ke thau hang tu ya gitu ka itu ka snong hang tu ba ki pat ba hi te katot ke no snow nga shukun tu no kalian ka jonga ya kitu ki ba don ki jaka pan long ki ba kluit men sim te pan ai na konta ka kam ka ba cái begini lah mata kajeng ai jong phi ti jaka le se khendiak kalong kum bo phi bet yu sambai babha sha ka MEECL bakan yo ban bo yu tu transformer but kajeng don tu transformer da kalong kajeng mentoy kan kham tam ha be dei but or bangi sing apply ya ka light hayi na sem bagin long ki ba shugo ni andon kam lai kilowatt nginum ongken tang si kilowatt namar ka kata bhapat ya ka shubo ki don ki jaka ki ong ani ka mo penek tang we volt ru ka voltage ka duna ka dau dik ka dau ba bangi hi pat ba aga jaka bangin mong pan kat kom bangi don kam pale bangin ni don kam lai ni ong bre em ni hapo bangi apply de ni ong tang si kilowatt te kat ba pendon kam ya ka boarding mo palat ya ka ba phi akpor ba phi apply tikini long ki banga nagaliang ga jonga ngara kentu ya ki pai ba ngin long ru ki ba la ban pendon kam daga ketin bangin long ki ba hok criminal scam ka state ka jongi ka badon ka yong ka potential haga bidai ka boarding you bana nam kum ka hoi ka state ka baju shalan boarding sheki wai pat tenrei ni pat menta ka don shibun ka jing duna ka jing duko ti ka jing duko teng teng yam la ban shkuno ki wai ngi haban le se de manga ka dau ba mo bangi ki pat ba hi te akramen scam ba haga jing persang lu jong Sarkar India rangkat ba jing trelang jong ka Department of Power dan ba ka MEECL akramen scam ba kan poi ka por bang man la koi poi ka thliu yen apo kan ga jala ka yet ka chongi in yo ka boarding
Tagadaw kanika revamp distribution sector scheme kadai katahi ban kumno ban bet yakini kijing tuna te badde lor kataru kumtu ko piong ba kidon ki yeng kibam yang ka like te de kanika scheme ka prasang ban yele usa ya ka ba kum kini kijing ka ba ki pai pa ki kundu ndai tang hang ni hakaleng sodong jongkari India ki ma ti ka ba kum kini kumaong kadong kam kijing trailang pentip shaki bor ki bari pet pala de kita ki bor ki bari pet pada la de kimle ai ki don ki bor ka ba kham hador te ka ba ki dei ban kadai ka kamram jong ki ban pet ban penbiang ban pentikna ba kini ki mo ki post light post electric habaki ki don tu ki bala hap ki ba klon ka ba bo jingmai ka bo kadai kamram jong ki nong song snong ban yatho ban nong ki ba kloi ban yatho shaki bor ki bari pet but kumbanga suthu hi nagaliang jong ka MECCL ka shimkhia hi kani te batla de kimle kumta u CMD ubanga ye kendo men akanika mentan gijingalam u don gijing sokhia bat u kloi ban de ikabab hatam nagamta kijimunto jpai pa Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya